Sachisin ni dap bat ka jing sngaw ngo iyo belai. Ubelai jing ilong babha. Ubashlai ka jing i bat nyilong kumne ha ka jing isnai jong belai. Ubelai jing ilong bakraw. Ubelai jing ilong belai badan bor. Ubelai jing ilong bahakli tam. Ya ka ba omdan belai syu du wepat nalor une ubelai jangi ulang Jesus Christ. Une u Jisu ulang utrai jeng ka beneng bat utrai jeng ka kandau. Utrai jeng ki met ki mensim ki jong fia. Utrai halor ki trai. Usim halor ki sim. Ubelai halor ki belai. Ye ka ba omdan belai syu du wepat like na lor unekai. Ulong babha. Ulong ubelai babha ubakoi. Bat yengi pitip na ubelai u i yengi. Ubelai i tap mensim yengi. Hadu kata-kata. Ka jing i jong belai. Ka jing i. Ngidon ka jing i jong belai. Pilong i kun jong belai. Nyalong i kun jong belai. Nyen ai ka buram. Ka jing ro syo belai baro. Ubelai jong ilong badai banyo. Ka buram. Bat ka jing ro. Parabor ngin ro yo try. Parabor. Ngin ai ngu yo belai. Parabor ngin ai ka buram syo belai. Hakipor baro ngin sngaw ngu yo belai. Namar ngiyo i. Ka jing don rengkat jong belai. Bat ka jing penla ka jong belai fi. Ka jing penla ka jong belai nga. Ka bengalong kumne. Ngin long, fin long. Ki breu. Ki badap tang da ka jing sngaw ngu. I ka jing lek bha jong belai. Bat i ka jing pensyait bor jong belai fi. Ka jing pensyait bor jong belai nga. Ka jing pensyait bor jong belai ngi. Ngilong kumne ka bengilang. Pilong ikon jong belai. Ngilong ikon jong belai. Tu sochisen. Ngin ai ka buram ka jing ro syo belai baro. Nga ai ko belai i je fi. Ki para bangit be i. Wai puwai baro jong ka ka por ka ba menta. Daga jing i jong Jisu. Ngada. I je pi wai puwai baro. Bat ngada ai ko belai pi wai puwai. Ha ka kerteng ka ba tiang ka ba im. Ka badan bor ka jong try jengi. Ba ulang o Jesus Christ. Ka kerteng ka jong try. Ka kerteng ka ba im. Ka ba im. Bat ka kerteng ka badan ka bor sisha. Oh ka kerteng ka jong try jengi. Kalau ka kerteng ka badan ka bor sisha. Ka badan ka bor. Oh ka kerteng ka ba hakli tam. Ka kerteng ka ba halor tam. Bat ka kerteng kalau ka ba im. Bat ka kerteng ka badan ka bor. Ha ka kerteng jong Jisu. Ki jingpang kin riak no. Ha ka kerteng jong Jisu. Ki ksut kin pet yap. Ha ka kerteng jong Jisu. Pitip na em. Ha ka kerteng jong Jisu. Ki ai baro. Kin lang. Ka kerteng ka ba im. Ka kerteng ka badan bor. Utrai. Ubelai jongi. U Jisu. Baga kerteng ka jeng o. Bat da ka kerteng ka jeng o. Ngilong kumne. Oh ka kerteng ka ba im sisha. Ka kerteng ka badan ka bor sisha. Ka kerteng ka ba kli tam. Ti ha ka ni ka por ka ba menta. Ka ba bun na pedeng jong ki. Long kami. Ka ba ngayo sngaw. Bat ya ka ba ngayo ban ya selok ro. Ya ka ba ngayo ban ya selok ro. Ya ka ba ngayo ban phone. Ya ka ba ngayo ban duai ro. Ka ba bun na pedeng ki para marjan. Lani ka hajingai. Lani ki paralok ro kumjo. Ka ba ngayo sngaw kolong ba. Ki don baik tang ka jingkhuslai. Bun kia ban kia mat bagi kenduk tang ka jingkhuslai. Kenduk ika jing ek. Ki mat ika jing ek. Ki kenduk ika jing ek. Ki mat ika jing ek. Bat ka jingim jengki kalong ka dap tang ka jingkhuslai. Bun sin kalong kamdun ka jinghuan, kamdun ka jingsuk haki. Ka dap tang ka jinjar. Ti ha ka ni ka por nga ong ifi. Ha ka ni ka por ngi kentu ifi nga yawer ifi. Ki jingkhuslai. Ki jing ek ba fi mat. Ki jinjar ka fi kenduk. Ka jing bam singaw hun ka jing em jang fi. Pi pai saudong. Pi pai saudong. Topek mano balak bani rapi fi. Hang nu don kalat. Ban yo like ne kine. Bat kai kalat nang ne. Pin yo like na ka jing khuslai. Pin like na ka jinjar. Pin like na ka jing bam hun bam sok.
But pin job ike jing pai sao dong. Hak nu galat ngadon yang ai pi. Pi tip nem galat kadon ye fi. Kalenti kadon yang e. Galat kalenti kalia tu lupa bat ke keren yang e lang baga kecin jong belai. Kena ke Bible. Ka jingkular ke kecin jong belai kalong ke bas scam. Ka jing keren ke kecin jong belai kalong kata ke ba wan na ke kat jong belai. Bat ke ba wan now belai. Bat ka jingkular ke jong belai ka dai kan neken. Kata ka kecin jong belai. Ka jingkular ke kecin jong belai kam juk kelah. Kalong ke bas scam. Henry la de pingai. La de pingai. U jisu ong yang ai fi kumro. U khot yang ai fi de ka jing. Tuan na nga pi ke batai bat ke bakia ka jingkat. Sengap kata ong jisu. La de pidon kata ka jingkit e bakia u jisu ong wan nga. La de pidon na ka jing singau tai u jisu ong wan nga. U pediang singau ba balai jisu khot. Balai u jisu khot. Namar u singau sun ai. Bat u idro. U idro. U ong wan nga. Ai nga ka jingkit jong pi. Ai nga ka jingkit bakia jong pi. Kum ta ong jisu. Bat kalat ya fi kalat ingi kalong ban light na ka jingkhuslai, ban light na ka jinjar, ban light na ka jing bamhon, ban job ika jing Bred how jisu. Bred how jisu kane kalong kalat ingi. Kane kalenti. Oh kalenti yang alam ye fi. Sengap ngan puli ke ketin jom belai ke ong kum ni. Petros ke beningkong nakachiti u Petros ke beningkong. San lenong de khot ke ba nyau. Sengap ngan puli. Dak ba Bred halor jong o. Ye ka jingkhuslai jong pi barok. Namar sengap. Naba usumar suker mau syapang jong pi. Sengap. Sochi sen ngan puli. Dak ba Bred halor jong o. Ye ka jingkhuslai jong pi barok. Naba usumar suker mau syapang jong pi. Kene ka dik ketin jong belai. But kene ka ketin jong belai. Kadai ka baya thu yang ai pi. But ngin sngau thu. Ba pinyo ka jing sngau thu. Kene ka jingkular jong belai. Ka jingkular ka ketin jong belai. La da na prang pi ki long kemi. Ki ba khuslai na menta ka long ying jong pi. Pi khuslai la yusle pi khuslai na menta ki khon jong pi. La se pi khuslai na menta ulok jong pi. Pi khuslai. Pet yang ne ong ka ketin jong belai. Kini ki jingkhuslai jong pi. Daladi pi tip nem. Daladi pila an em. Pet yit yelade. Kali yelade. Hatu daladi pila an em. Nganga sngau thu. Daladi te ngam long ai. Daladi ngam long ai shisha. But ngam lali ai daladi. Klemu belai. Ngam long ai. Klemu belai. Ngam lali ai. Dite kadau kolong. How pi ma de ke jingkhuslai. Namenta ki khon jong fi. Kain ka sem jong fi. Menta ulok jong fi. How pi ma de ke jingkhuslai. Pi khuslai na menta jong ki. Kini ki jingkhuslai jong fi. Bred how try. Bred how try ang aktin jong belai. Dag wa bred halor jong o. Ye ka jingkhuslai jong pi. Kum no pin bred how belai. IT how belai. IT how belai. But yela depat. Wat ye ka khamat jong belai. Pendam na ka jing duai. Wat ka jing rap no belai. Pan ka jing rap no belai. On ni pila syam yo jisu. On ni pila yo jisu. On ni pila syakri yo jisu. On ni pila i yo jisu. On ni pila mani yo jisu. Beningkong yela de baka jingem jong pi. Ka beningkong yela de baka jingem jong pi. Kan don kata ka jingem tai bado belai. U belai chem skoba ka jingem jong pi. Bat kata ka jingem jong pi. Kan ya lap. Ya ki paramarjan jong pi. Bat barok he. Yela don na preng pi. Kum kita. Sengap. Lada pi don ka jing ro. Lada pi ma de ka jing Lada ngi don ka jing Lada pi ma de ka jing Kini ki jing daladi. Pim la ban job. Kelamu belai pim la ban job. Sengap. Hari ka ketin jo belai keranong.
Ngalak ban le iki ai kai baro. How to pen syai boring. Dia tak daw habangi kenduk ke jing habangi mat ke jing wan hau belai. To wan pi hajan hau belai. Wan hau belai. Wan iki kejak jong Jisu. Penrit ila dia hau belai. Pan ka jingrap no belai. Pan ka jingrap no belai. Jisu ku menenga ang. U i te ye fie. Pitip nam no Jisu i jange. Pitip nam no belai. U i je fie. U i je ka long ying jong fie. U i je ka jing em jong fie. U i jange. Wong tu wan nga pi baro ki batai. Snga. Plus ngau thai wan hau belai. But pi don ka jingkit e bakial pi ma di kendua ka jing Snga. Tu wan nga pi baro ki batai ki bakia ka jingkit. Bakia ka jingkit. Wan berat hau Jisu. U Jisu la kia pelat ka jingkit jong fi. U kloi ban syam. But no belai jing long badan bor. U balak keng. U balak keng. Om dan ke bam lao belai. Pingat nyam. Om dan ke bam lao belai. Ka beneng ka khat jeng. Ka kendau jika ikejat jeng. Baik, ka jing krau ka jong try jeng. Ka jing krau jong try jeng. Ka jing krau jong belai jeng. Piu in am. Ka jing krau jong belai jeng. Ka ringyeng ka jong pi long kum ni. Piring mensim pitan mensim. Hato pila adalah de. Pinong la adalah de. Kadai ka jing penlak ka jong ubelai. Ubelai jing long bakrau badan bor. Pitip na. Ladangi wana u Jisu. Ni penrit ila de. Ni pendam ila de. U ai bori pi. Pin job ike jing ak. Ni job ike jing ak. Tang bangin hap yak sait ba. Hap yak sait ba. Ban yakun ban yak sait. Ini. Kisenran Jisu ki don hajrong ling. Ke aryong kawan mau Jisu tiak pitip hi. But kisenran tu ko por ba plik laki pau laki win ba. Laki win ki angin sayap nang ni. Utrai don hang tu. Ini. Utrai don hang tu. Habat ki u Jisu don. Ki mereka la kurumar. Haduk mentah kini kisengi mentah. U Jisu don bat ngi. U belai don bat ngi. Haba wan ke eryong. Ban penki. Ye ka ying asam jong pi. Ban penki. Haga jing em jong pi. Wat kuslai. U Jisu don bat pi. U ihi ke jing jong pi. U i ke jing kuslai jong pi. U i ke tak jing jar jong pi. U i ke jing jong pi. Hato blem yo i. U belai yo i. Ka kamram jong i. Tang ban i yo belai. Ban syakri yo belai. Ban le ekamon jong o. Ban im ka jing man pensiau bahai o. Ban i ye o. Ban sumar ye la ka jong ka jing am. Bat ke jingkhuslai jingi barok ngin berat hau. Ladon na prenya piwa pang ba shitom. Piwa pang ba shitom. Pidon ha kata ka jing shitom. Pila singau du jing kerman ban yok kia. Pi singau kuslai. Pi singau jinjar kini ke jing pang ka jong fi. Pila singau ling a. Pila singau kurmar jing munro. Pila kwa ban yok kia. Namar pila singau ling a. Pila singau pisa. Pila kwa ban yok kia. Hadatang kini ke we. Yang alam ye fi. Ladang idon hapadeng jangan jing singau duk jing kerman. Hau beri ulong bamla. Hau belai barak kelong kebala. Kai bamla hau belai. Kai bamla hau belai. Habang idon hapadeng jangan jing singau duk jing kerman. Henry kalenti kalat ye fi hau belai. Ngaong ye fi. Wat du jing kerman. But kadon kalat ye fi kadon ka koboi fi hau Jisu. Wan hau Jisu. Wan hau Jisu. Kai bamla hau Jisu ban pen kia ye fi. Om dan ke bamla au Jisu ban pen kia epi. Lada pim artatin. Lada pishu duai atrai pen kia enga rekomen sim ke artatin tip kia nam kia. Kota kajing artatin utrai msnyo bah. Haba ong atrai. Ngangait melak pen kia enga. Dak kata jinget jompi. Bahkan ka jinget jompi. Ai bu blin chem snyo bah. Om dan te ke bamla au belai. Mundur pikat kena jing krau jong trai. Kan kena jing krau jong belai jongi. Te kai bamla au belai jongi. Kai bamla au belai jongi. Tang ka we baka jing em jonga. Ka jing em jong pi. Ai bo blin chem singo ba. Ka kerteng jongi. Nyingai. Ka kerteng jong pi. Nyingai. La thok kain. Habeneng. Kata kalong yengai kumno Jisu ang kisenran ke jong o. Sengap ngan pule. U Jisu ang kisenran jong o naka Marcos. Kat way de kot ka ba ar pu ar. Kumno Jisu ang kumni sengap. U Jisu da ya thu. U ong
te haki toyo ma phi ka jinget hau blai u jisu da ya thu u ong te haki toyo ma phi ka jinget hau blai toyo ma phi ka jinget hau blai kata jinget hau blai nginget ba kata jinget jengi ong nga nget lot pin nget lot ai jing kran ne ktin jong blai but nget lot ai lot ialah ka jong jing hau blai nget lot bara kamot kebala shangi lot kebala Bred lot la tip ma metrai la tip ma meki ai bara pan hon ni la de nget bau jisu don bat phi nget bau jisu don bat nge uyo iya nga nget bau jisu yo iya phi nget bau jisu uyo iya phi kala martatin uyo iya phi uyo iya nge baga jinget jonga jong phi ublen cham singo ba uyo iya nge bat habangi singo tu bo uyo iya nge ni ailut bat ni hun ni pen hun ni la de long kamon jong me ko try habneng hakendel kumba habneng long kamon jong me ya ka jingem jong ngaro long kamon jong me kani ka jingem banga ring men sim ke bangatan men sim bangin angkum no try long kamon jong me long kamon jong me ko try ke baro ladau try penla ai pi ban keren pila ne ban keren perkat ikata ka wai pila ne ban keren lau try kangkop ikitin jong pila ne ban keren inom la ban keren kada ga jing penla ka jong belai sngap shubu menta pi yeng ladau try penla ai pila ne pinom la shubu try menta ladai ka por bun shim no ai pi nani ka slak ndo pertai pila ne banong em try pinom la de te ka daw ngi ki breu ngim long a klem o blai shishang long ki breu ulong ayu te long a ru em what snyo sorong ka jing snyo klan ka jing snyo la jong phi ka wei ka long kan mau klem u blai pim long a klem u blai pim la le a de te ka daw ka long ong u blai klem nga pim la ban le a ru em de te ka daw ngin ong a blai nga hun nga kemen ke baro long kamon jong me ka jing em jong long kamon jong me ye ka jing em jong kat ka ba me snobit kat ka me ibit nga hun nga kemen haki ke jing penyat bab ha jong me bat ka jing penyat bastat jong me ko try ki baro nga hun nga kemen ko try ki jing le jong me ablai baro ki bab ha ki jing le ublai baro ki long ki bab ha ngi shu ai ngo try nga ai ngo e me ngi shu ai ngo e blai ang try nga ai ngo e me try nga snyo ngo e me melong bab ha ngi ro porobor you try ai ka jing em jong pi shu blai bat ka jinget jong pi u blai cham snyo pa to yo ha pi ka jinget hau blai nget yo jisu om don ke bamla hau jisu u jisu la ban pen khia I pi what ki kuslai na ka donut jong pi to nget pi hau blai bat to nget hangaro what ki kuslai na ka donut jong pi what ki kuslai what bu ka jing kuslai ka donut jong pi hoi teng kenduk ke jing teng syakran beng teng ngi mat ki jing habun rukom teng wan ke jing kuslai bun ki ber ki bu adonut hari ngim de ban pun ni ki adonut ngim de ban bu ki adonut ke jing kuslai what ki kuslai na ka donut jong pi ong ka ti jong blai tang ka wei ba ka donut jing kan nget ho blai ketika donut jing kan nget ho blai ong jisu what ki kuslai na ka donut jong pi to nget pi ho blai but nget hangar ong jisu ngen nget ho jisu ka donut jengi kan nget ho blai om de ka donut jengi ka bangin nget ka jing kuslai ka donut jengi kan nget ho blai ka donut jengi kan sno ho blai ka tang ak chin jong blai snap hang ne ak chin jong blai what ki kuslai na no jong pi naba u blai usumar su kerma o shapang jong pi usumar pi usumar ngi man kes hang ne ong snap
Dag ba Bred alor jong o ye ke jingkhuslai jong pi baro naba usumar suker mau syapang jong pi. Kata ke jingkular ke ketin jong belai. Kini ke jingkular ke ketin jong belai. Kini ke jingkular ke jong belai. U belai wang kumni naba usumar suker mau syapang jong pi. Ni don u belai. Ni don u jisu. Ni don u try u bakam krau nga aingu yo belai. Pi deban aingu yo belai. Pi yo yo jisu. Ni yo yo jisu. Snyo sen ei ki lok ki parlok. Ki bam yo yo jisu. Ki bam yo yo jisu. Hare pi ki ba yo yo jisu. Pila yo yo jisu. Pila syam yo jisu. Pi setang bangi pin aingu yo belai. Ang try nga aingu yo me. Me syam ya nga. Try nga aingu yo me. Kenrat nga aingu yo me ablay. Kabanga yo yo me. Banga itu yo me. Kabanga syam yo me. Kabanga long kum ne kabanga long. Deka jing iek. Bat ka jing isnai yo me. Try. Syuai burom syo belai. Syuai ka jingu syo belai. Syuai ka burom syo belai. Namar unu belai jo ngajong pi. Usumar ya nga. Usumar ya pi. Uperkat na kabanta jo nga. Uperkat na kabanta jo pi. Man kesngi. Man kesngi uperkat na manta jo nga na manta ka jong pi. Ublay kuwa ya nga. Ublay kuwa ya pi. Baka jingit kan long janaya khamat jo. Baka jingit jong pi kan long janaya khamat jo belai. Pi tip nam. Pi mi na ying utruay la don rengkat lambat pi. Pi ya sinu utruay don rengkat lambat pi. Ka jing sumar ka jong belai. Man kesngi utruay sumar ya pi. Pi long kum nengi don ha jing sumar jong belai. Pi tip na yang. Don ha jing sumar ka jong belai. La don na pring pi kum juk ki long kami. Na pring pi ki long kami. Berat hau belai ka jing khuslai jong pi. La don na pring pi ki kong rukum juk. Pi singau khuslai ka long ba bunsin ba. Pi kuak ban yo iki khon. Pi la duai bunsin. Pila pendam ga jing duai bun sin tang boleh menjubab yang mau harikan mau kena ke wai. Ka plan ga jung boleh khampa, boleh perkat ye pi. Boleh perkat ini. Pi tip na. Man ka siu boleh perkat ini. Na menta ga jong na menta ga jong pi. Bahkan long bah. Kata ka jing im jong pi, bat ka jinget jong kan long janai khmat jong. Ka plan ga jong boleh. Baka jingmut jong baka jingmut jong pi. Bat ka jingmut jong boleh. Kamdan ka jingetai. Nga perkat dekum wei boleh perkat inga dekum wei. Pitip nem payupol. U perkat dekum wei utrai. Ula plan lupa ukum no. Ukunduk lanti Damaskus u belai. Pi nem. Ka plan ka jong belai. U belai long babha. U plan na menta jong ajong piman ka sengi. Na menta ka jing bahaya nga. Na menta ka jing bahaya pi. Bangan yok like yem. Na menta fiu pi like yem. Dei te kedau kalong pendaman la ka sengi. Hau belai ka jing duai. Hau pipan no belai. Kena pipan no belai. Hau pipan kena pipan no belai. Pendam hau belai man la kasngi bat hadu pinda yok job har pinda yok rokom jo belai wang engai pi la dengi pan kat kum kamon jeng undai la pi pan kat kum kamon jong belai ka kechin jong belai kong pan on sai te pi la da pi wat te pi shem te snap la da pi wat pi shem la da pi tit jingkhang utrai usngau sun ai upli kat dang don kata kalat upli na maru i te usngau sun ai dei te kedau kolong ye ngale pi baru lang tang ka wei kalong inget au jisu inget au belai ngam khuslai ne kadonot ki jing khuslai baru ngi berat au ulong bakrau utip khamba ma o ki ai baru ka balai shai de pengkret na menta jung ajung pi ke bahatam bat ngi don kam tang kata ong try ka jing em junga nga ai hame nga shanya tang hame ablai ki baru long ka mon jome ka buram parabor ngi ai sho blai ka jing ro parabor ni ai suplai ngi hun haga jing peniyat bestat jong blai ngi hun haga jing alam ka jong blai ngi hun ki ai ka jing penbet ka jong blai ngi hun ki ai ka jing bu bet ka jong blai ngamla on pentam wat tang shin shi na ka jing bu bet ka jong blai pimla on pentam tang shin shiro ka jing bu bet jong blai la pi kuslai pila on pentam pinom la on pentam de te kadau kolom kam dan jing mentoy bangi kuslai de te kadau ngi don kam tang ka wai on try nga i je me try ngan shakri me try ngan le ka mon jome try ngan im ne ka benta ka jome try ngan bot ye me a jisu be ngan bot ye me bo ngan bot ye me nganam pai den ngan bot ye me jisu ngan shekri ye yu jisu de ka donot jong pi ye yu jisu bat ka hima jong le kan yo long ka jing em jong pi nang ni ba ka hima jong le kan long afi na po she te le utrai jong ifitip no long ba u ai kata ka hima jong ikim kat ki ba pediang ju khap nap u ai ka loy paro
pediang sngob ha jika jing ai jong try pediang ublin deker kui fi un ker kui ngi barok lang jong ni kapor ti ni kapor ni poi no syuka bekut te kuat ben pendam ha jing duai na menta ke jong pi barok ki para bangai be ki para bangai be barok kuat pendam jing duai na menta ke jong pi bo blei ben ker kui fi bo blei pan don ringkat lembat pi ro kum chu ha kono ko jaka wa fi don te toy pendam jing duai lang na menta ke jong pi barok ki par toi duai ablay jisung aingu eme troy nga sngongu eme na mar ka bangi I ko troy ka jingdon ringkat chume ka banga longkom ne ko troy jisu be changa ko pa de ka jilam chume ka banga longkom ne ko troy ka de jing penbet ka chume ko troy ka banga longkom ne ko pa ablay melong babha melong ba khoi kar khu troy ki long kami kar khui ki long pa kar khu ki kun samla kar khu baro ki lok ki jor ko troy ki bi sngo ka khobor ke jome to pen syai bor ngi to kersyan bor ngi try nang pendap ing ka bor ga jome nang pendap ing lang ba men sim khoj me yala mingi komen sim khoj yala mingi komen sim khoj IT me ngi shangi ame ko try ga duai ngapan kini kerteng jisu amen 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 ublen ker kui pi on ker kui ngi barok lang joni ka por bat ngi sikendu pat ha ka we ka pat ka por ha ka no ka por utrai un yalam un penbek mu ki barok ladon na peni pi kilong kami lene kilong kepai kun samla lade pi kwa bagian kersian pi jing duai pi lak ban phone yangi here nga kentui pi wat snyo e nga don ki por ngamla ban shim jika phone ba pi phone mo pengayu I bun ki ba phone bon ki ba phone yanga here nganang yes lok ikitu here nang ni na phone ngamar we tu mo ngamla ban le ikeng don ba phone kem tu ngamla ban shim ikitu here nang ni la don ke ba bangaya slok hentrai kat bandep nang ni lakut relawan phone so we kum ta ter de te kada wat sngo e yanga ngakan tui pi wat sngo e yanga bangam la ban shim ha to por ngam la ban shim hare phila ban phone nakum shibit lane kum la shai kum chisngi phone be jakano ko phone be jakano ko for ka fi sngo lo fi sngo don kam jing duai phone be nyem sngo e to blend kar khui fi un kar khui barok lang na menta ka borom chung amen amen